Da ka jing sokhia halo ka jingyo rung ki brio ki banabar shau pot usam ka southwest ka sales na kalian ki laingut ki amali na ka te ka than ko bakan thup yu ba rinik ton lingdo amali ka mokrwat ba pius maron amali ka nikor ba himasang pliang ki lakhot bani slok lang bat ki noi lam ka KSU chong ka southwest ka sales ha ba gran ba club thai khubor hadin ka je lang president ka KSU ba forward nongram ulong ba kum ka sang kinom aila satya ba ki brio ki banabar kin rung banwan trei sakadesek hakum ka ni ka por ba ka jing khun yu covid-19 kadang ya chacha Naglang jingi pasang hi ngine hi ka jugo norem berkata kalong bang ini ai persya bede begini ki highly skill lovers pada bede berkatarung 8 mene ba abede bari ya kani ka jing persya ka jungi abede ka jingwan jong kita ki no barjala ha ka kerteng gum kita ki bre bala tebet nam ta ban tre ka no kam hapo jong ka dong ka thang ka jungi te naglang jungi ka jing kran jungi ngila ai jing mut ngila ajeng bot bernila keren sai ba syagi ni ki langut ki amali ba nak lang jungi hi ya mata spor ngem patla ban pedang kam tam ha bede bikin non essential services kum ki road construction begwe ngilong ba ya mata hi ba ngin keep in abeyance wai tu ki project ki ba don apo jongka district ka jungi ba nak lang jungi ru ki lakular ha bede kata ba kin ra sa government namar kum bolong mentahi kadong kathan ki jungi kam patlong banwara ki notre bila kam patlong singai kampar long sengai namar kumbang itip hi ba hapo mosram blok barapo sarwes selesek ki doktor ki don tang khatlai kat saungut te subu lar kadon kanu ka mass outbreak ka bede coronavirus lene kene ki jimpang kalong ba ni tipsai ba ka healthcare system kan sa collapse sapo ju kadong ka jungi te bes lor kita ki aka nakala jungi ngilong ba kidai ban ra sapo ka sarkar ba kidai ban pansange iswa ya kini non essential services hapo jong kadong kathay ni brokoi te habade ki essential services pat nagleng jungi ngilakran so thu hoj kalong badon kam ngila persang andre ngilakran ba ong ba habade ki essential services ru ba haswa ba kan haswa ban wara ita ki notre bomdei ki local na banong ba ga government lane lambaju ngilapha kubor lambaju ki se government ba kadai ban identify so ki local skill leverage namar ba ki obun ki local ki jungi ru ki don ki bala kam tam bede telecommunication na ta ki we kum basna boarding ban pen yu ki bun bala tingi om bakin identify so kita bar namar ba kum balong mentahi na kalam government haisha kampat la hiru ban identify what ya kita ki highly skill ya kita ki skill ni ki highly skill leverage te na kalang jungi ru ngilara ya kata ban kalang jungi ru kurar ban ra sya ka sarkar bede kata banta ban ngi khmi lentiru bakum bakil ay ka jingkular ba namar kum balong mata ngin haban concentrate wa ba kum do ban la ban contain khnang bauni coronavirus la ban spread namar ba kum balong mata la dakiwan gibre no bar la ngi pej ya ka asam ro ngi pej ya ka asam ro i ba kajing donjung kajing kiu ju gibre bi opang covid-19 kana kiu na ko isngi te ngila kan tu ki ba kidem simkhia namar la da ka sarkar kamut ban yu la kayu la kamut ban nyom na phang klam ngap be kasur pa ba kalong ba kum ki amle bat kum pa ba no snong yano gen kano lada kami ka kham tam hapo dong ka thani jungi te ngi khim elti ba ki amle jungi ken simkhia be de ber kan kamat ka ba na keleng jo ka sang lara bar khaju poru na keleng jo ka sang ba kamdai ba skut tang ji karan nang ne hare kan le ela ka jong ka bantahi nomor kum balong mentang i bagi deputy commissioner lani deputy commissioner po Southwest district lembaga nama ki lembaga notification do government bakal aibor ki DC bikin grant permission ni kinu gibro bawa nabar tengem kwa baga bor district kan long penban ka kenja lani ka office DC kan long penban ka kenja mechanism ban facilitate kita gibro ban wan naki we ki jala te ngi kam concern kalong bang concern bade ni jingpang kani jingpang ba kanamla ban wan poi po kadong katha ni i ba kastet mata suki i ku ba kan la ban kontain rela ka sim sting kalong ba le se kan sa nangjur ni si por ban wan bat kumba ladang isim ya ka jinglong jaman po kadong katha ni ka jing telot ka jaka ai sumar le la ban ong ba lada ngimla ban kontain ba lada lani lada ngim long careful kumod ba kan sa penlong ya ka healthcare system po jungi bahkan collapse ru nakaliang ba rinik ton lingdo pat ba pios kilo ong ba naka ei kabami nakate ki jilang kin saben pat sak sarkar khamtam mantela kamswa ya ka jiyo rum ki brio gi barabar te kilong concern ya ki kato kene ki poin hakabede bat kene ka jing yakun jong ka sarkar
ban contain ya ka spread jong virus but hakaba kini samla ki wanra sya ka jingtip jongi kalong ba kidon ketu kene ki breu ki banabar ki badang yo lat banwan sya kini kidong ki than ki jongi ti kidon ka jing sku ting yo ba kanong kadau jong ka jing spread jong no virus tinggal yo bani syam bani kenduk batki ledon ka jing ya ai jeng mut hoi kedon ka jing ya tai ki essential services but ki non essential services hakaba nakaliang ka kormen nakapor kalpan mi ki order ya ki SOP ya ki no ki service ki bansya hakaba kidon ki relaxation hakaba nakaling sarkar kalpan mi ki order nakapor te kini samla kilong concern ba ya manta ki express syangi ba ya manta sipor kadang dai bat pensuki shwa ya kade kajing syak jong kajing wan ki breu ki banabar hapo ka state jongi bat hapo kini kidong ki than ki jongi kata kade ka poin ka ba hakmat do ka ba ki express hangi bat hakabana kaling jongi ru ngi long tongin persang ban keren syaka sorka ya kino ki jaj project ki badang long ban pensuki shwa kum kajing yakun ban contain ban pertikna ba onom don ka spread jong de virus ngis ngudei ba ki badang long ban pensukiswa kam pensukiswa ten ringi la ai jong mot ru ba ya ki project pada ki balong ban trei hakaba ki don ki breu ki basa lepa ki bomdei ki bawan nabar ki dei ki basa ki nong song snong jong ni hakini ki dong ki than jong ni hi haka mekraya nanta ki don ru wat ki dong trei ki barabar ki basa lepa hakitu ki jakatrei kum ya kita ong ba isya kam don jing mai ban resume ya ka jing trei ban trei no ya ka jing trei ti ki kita ki phang ya ki ba ngiyo ban ya kren menne ha ka ba ngila yo ban ya ai jing mutlang ba oj mengiru ngidon kita ka jing skokhia ba kat ya ki badang long ban pensuki lada ka don kono ka jing trei ka badon ka jing ma ka ban wanra ka jing ma ba ka don ka suspect ba kala ban spread udah virus na ka dau jong ka jing wanra ki nong trei ki banabar ngisio ba ka long concern kata ba ngis ngudei bangin sekren hak sarkar te kata ka ka jing ya ka bangin persang ban pek ya ka bangin sara sa sarkar ya kita ki phang kawide ka ba ki ai jing mut kalong ba hoi amdei tang namta ka dong ka than jong ni satai te hendrei hakabayde ka state ibarok kawai hakabaki wanra syaka jingtip jongi ba ba keni ka cek hapo bernihat yang badang don kita ke baki breu kidang laj ban wanrung haka state jongi ki breu ke marabar la kalong kinong di johor kalong kinong di kino ki kam ke baki wan te ya kata hawat ni barok ni lo concern but hawat na kapor nakaling ka state government kalpan mi iki order ban restrict haduk mentang itip bar khoj baka movement interstate movement kampat don ka interstate movement kampat don haka sarkar Meghalaya laj no tang ikatu karne ki services ki balong essential hakaba ka sarkar ka sya tenrei generally hi namta public kampat don ka interstate movement impat sya haduk mentah tetoy kata ru in sa persang banwa jingtip banra haka jingtip jong sarkar bal long kabala ngin long ban ai ki restriction ki bakham baha bakanom don kata kajing yolat ban wanrung laj luot ki bru ke madabar kumbang itip baha kari india yo i bakarang don sya kajing kyu jong no virus hakane ka state jongi haka state bahas nda jongi asam kadon kajing kyu state baha jong virus wadlang is ngu yo blei baha ka state Meghalaya jongi la duna hadu kata-kata haka jing don jong une virus kiba long active case hadu menta kadang don stang shipho dia makna stang shipho muti ki active cases kiba don haka state jongi ting aingo yo boleh tarik kendat bah ka bangi pai na kata ngi la long bal ari kerpang yengi bangin laj na kan ka klam te hendrei ngis ngau ma padela da ki wan kertlep ke jing wan yu ki banabar na asam ting Indonesia kata ke jing skoma yo baki wan ra biang
ya udah virus ka state jongi te ngis ngudai kataru ngin persang banra sya ka sarkar banwat jeng tip la kadon hukum kata te nakaling korban ngis ngudai hibakan kamlong more stringent hakaban strict kata ka movement hakabaki banabar kinnamla discuss alor ni kam nakaling kasi student union jongka mo perwal strict di wilayah Syong bernilai diskus kapang kawa nungkam kolong bas pang ka jingrung jingmi joki brio apo ka distrik kunjuk wa apo state ru ye kumba yong ibadanik ba apo ka state hi ya ka jingrung jingmi na kalian ka sarkar aduk mentaru kadang piking pa berwala kataru kila ong badan katukan ni dari inilah ong iki bangin sa ra siap sarkar dan pau lor kani abai dai pat dekat inter district namar ba ki ong babun kita ki beriu ki banabar ki rung ki mi apo na district mo perwat te na kalian jungi wilayah diskus ba wilayah Syong ya boleh jumut pemba la keren ki arngut ki nom hikmat te min na kalian jung kiru ila ajumut jadi nak kalian kajung iru ila sim ei kebangiran kam berak sya pasokar kantam apa ya dei berkene kajingrung jingmi jong kini ki high skill kiba wan hapo district ki kumba pi kini ki lihat sngi badon kejingja hante district mo perwat ina kalian kajung kiru kidon dalam sim kasungkya malkan kini kejingja joko pertai ke jingwan joko pam jingpang ni skam bakiru kidon ya joko jingit kri na komenta ka ri baka jingriu na kota katong kathai ni supo ya ka jingit kri jongki na komenta ka jingpha bet na ka ka jingiru nilaya Syong bet nilaya sim ya ke karai ka bobha na komenta ini di jingron kam ki bayadai apo district but apo state ru kebangi hap uba HM sang pliang pat ulo ong pa ka sarkar ka dei banlum swai ki samla la jong ki bon phai na kaleng ki banta jong kari pantip ki ki jing tibet ba ki don haswa ban khot ye ki brio ki ban bar highly skilled laborers ki bawon nabar ka state ka southwest KSU body berokoway bat ki nungkit kam ki le kedo ingi mentasi bat kila pun sngo hangi berok laingot ki nomi khmat ba ngide ban kit sungkya yang kenika kam ba ki don bun ki highly skilled works ki ba ngi don kam ban wan ra ki laborers na shabar te habangi discuss halor te point ngapun kan mau ya ka sarkar ha kenika por ba haka floor of the house apo assembly ngalaong ya ka sarkar ba habaki wan phai kini ki khon samla jungi na shabar ka state kumangi don kuma khasau khasan hajan mot menta kidi ki khon samla jungi ki ba don ka skill haki kam ki ba pher but they hai ni por pangas ngo ban pun kan mau ka sarkar ba kadai bakan identify ban survey ya ki skill ka ba kini ki samla jungi ki don la ban tip le se bon na peneng ki khon samla ki ba don ki skill ki ba long highly skilled tele se kum ki ya kita ki khon samla ki ba shu shongka hiang mata ki la dep ka quarantine tele se ngila bangin yo ban penyo ki kam ki jam hala posted te kum ba long mata ki KSU ki ong ba nginum sha ki brio bon na bar ki ba long highly skilled labor na marba kapat de ka por ingi bangin sya ki brio ban wan bar kadai kata te haba ogum ta mano ban pentre ba de kumi ki kam te le se yo ki don kum kita ki khun samla jungi ki ba wan na shabar ndai ki shushong ka hiya te namar kata ka sarkar ngakwa ba kan identify immediately ban conduct ka survey bat ban page benya ba kini ki khun samla ki long skill hakano ka area bahakino ki trades bakini ki khon jongi ki long skill te kum ngaya kata
ke jingtip ke sarkar ke diban don be hakti jongka kenang ba hakano no kopor haba don kam ha inu kep deban syong be ongi don kum ita lese ha Shillong ne ha Juai ne ha Garo Hills te deban kon iki pan ai kata kan jingtre ti ita i banga kwa bangan ong ha kani ka jialang batasi ha meeting bat ki siu bat kiru kila pediang bahaya ta association ba ka de bangi deban pen kan mau ya ka sarkar ba ka deban le syua ya kata ka kam te kum iki we ki mila dep ong hi ba renik mentan ni kita kimat kiwe sakawai pada ngaong ba ladadang la ban keep in abeyance ya kia kita kijing tray kiba ngikot ki non essential kumbal ong i sarenik mentan ngarung menjur ya kata nambar ba subuh mentai ke sinah surok lada don kam ki highly skilled laborers bahap wan nabar ban sinai ke surok to i syuangin pensange sipor syua let's say si benai arbenai kat hadu nak ham jam kani ke jingpang tingin tangi sampai teng biang kita ke jing snaju surong dari subuh iki essential services kum ki bank ki power supply lani kini kita don kam hang no ban repair don kam ki ATM subuh ki don ki ATM ki bahap repair don kam ki skilled laborers ban wan yalang te ngila ban syai ki hendrai deban maintain ya ka SOP kabala ai na ka sarkar di kita ki SOP mano ban implement kadi ki district authority ki deban long strict ha ban pej ba une ubreu skill labor ba wanra nabar ude ban long ubreu bala yo ka certificate bala long covid free bat kumju bala undergo ya ki test RT-PCR ter kum tabaro nang ta sa syayu ba unrung hasnong hathau ban maromot lane ban sina ya ki ATM machines lane kum ki we ki jing dot kam jung implementation jong ka SOP ba ai na kaleng sarkar namar ka jing keno jong ki issue ka long ba kani ke SOP ka ba yo na ka sarkar ka sulong in paper practically kim da implement bahaya kani kada jin da kim da implement bahaya kani on the ground banda strict banda check ki kali bawan ki brio baya barung bami te ngasarai kam jinda poi kan ni ka situation ba kini ki isu kinwan bani kendo engi metakasi te namar kata don kam ka coordination lese nak liang ka district authority bat ki sing balang ba kanung don ka kenja doubt nak liang ki sing balang ha ka company ya kini ki kam ha ka district level te ngakwa ba ka district level kan kam long proactive kendiat nakaliang jongki ba kin pejha ya kita ki concerns jongki ni ki civil societies but ki jongki NGO. It's not a failure. It is not a failure. Nganum ong bakal don ka failure. Kaliang jonga ngasukwa ba kin kamlong a bit more proactive in actually complying to the SOPs given by the government. Let's say hangni hangtai ke don ka jing deko infrastructurally lane manpowerly you don baduna manpower hamne hangtai ndrei ngasai ki deman long a bit more proactive.